Kalong kapor ka bakmen pat sa isian haga bangayo ban peteng biang ni kaban sam ni ka tin ka zoblay. Iswa bang kren ni ka tin ka zoblay akwa ban ai kublay pi way pe way ka basngap bat ka basa score ka tin ka zoblay haga ni kapor ai kublay pi ka kerteng ka Jesus Christ. Angit scam ka jing penblin ka jongi ban yo sngo bat ya yo sngo ka tin ka zoblay kanang penroy ka jingai ka jongi. Kumba ka tin ka zoblay hi ka ong baka jingai ka jana ka yo sngo bat ya yo sngo ya ka ketien ka jong ublay. Atau ni ko por ni leit ban nga si ka ketien ka jong ublay ka bangkwa ban pen kenmau hapdeng jong ngilang baro kata galong ini puli bat nga chapang ka jing etho khana ka jong Jesus Christ chapang ka parsi jong ki sipongut ki theisati ka bangila ban shem na ka gospel ka jong Matthias kalanong ka arpusan ka dekhot ka beningkong hadu ka ba khatlai kani ka parsi jong ki sipongut ki theisati kadi ka khubor kaba Jesus Christ uyalap kaba longgo kum ka khubor kaba dangyai im dangyai thumai hadu ki disni kalonggo khubor kaba dangyai kren hadu ki sni ki bamenta kadiga khubor kaba donbor ka jingmut jong ni ka parsi jong ki sipongut ki thesati ka jingmut kalong kumne kaba kren sapang ka jingim jong ka jing Pynkhreh kata gadi ka jingmut jong ni ka parsi jong ki sipongut ki thesati Tony ko por ni pulis wai ni ka kring ka choblay bat ngin sa yepet ke ka jikai ka bangiyo na gani ka parsi tungi ni puli na dugo khot ka baningkong hadu ka khatlai kong kumni ondo kumta ka hima ki bning ka long kum ki sipongut ki theisati ki bahaba ki lai shim ki sharak ki jongki ki le yamino ya ka banlai tan yo nong lek kurim sangut te na ki long ki bastan bat sangut na ki long ki babi kita ki babi haba ki lai shim ki sharak ki jongki kim shem la shim ya ki umpnyang lembat ki henrai ki bastat te ki lai shim ya ka umpnyang hagi khulpi ki jongki lembat ki sharak ki jongki haba utau nong lek kurim ula pentut ki lai samthia baro bat ki lai yo thia henrai steng senya kala long ka jing perta hakbi uwan unong lek kurim tomino ban lek tan yu anukum ta kita soti baro kilai yeng bat kilai snai ki syarat ki jongki kita ki babite kilai ong hagi ki bestan to ai hangi ne kumpnyang jongpi nabaki syarat ki jongi kin salib henrai kita ki bestate kilai thu kilai ong bayo kan om dap yangi bat ya piru to kilet kan shagiti ki badi bat the thiet yalade haba kidang yalai ban thiet te ulawan utau nonglek kurim kita ki balai kloy ki lai let chapo lembat u shaka jing khawai shong kurim tila khangi ka jing khang hadin katati lawan kita ki weipat kita soti ki lai ong kokenrat to pliangi ulai thu te ula ong haki shisha ngala ong api ngam ithu yepi namar kata to sharai naba phimtip lemni ka sngi lemni ka por hagaba uwan ukun ubriu Tungini pusan menta ayu bagari ka ketin ka choblay ka don badhikai hapdeng jongi. Kidon southly ki jikai ki bangin yo na ka parsi jong ki sipongut ki theisati. Ka baningkong galong kumni. Ngiyo i hang ni ba kini ki sangut ki theisati ki babie ki bomshim la Pynkhreh umpnyang hagi khulpi ki jongki. Kini haga klipmat ka bakaddu kim sim la yo benta haga ka jingkhwai shong kurim kadau galong haga klipmat ka bakhadu swabu unwan uneng nong lek kurim namar bakir klem Pynkhreh umpnyang klem Pynkhreh bahai ladi kidang lek thiet umpnyang had ka por bondalawan maki la shem bala khang ye ka jingkhang ki persang bantit ban ong kokenrat to pliengi henry umsim la pli shu yaki ki du ya kane ka jingkhwai shong kurim bandon benta namar bakim shim la Pynkhreh haga klipmat ka bakhadu ki du no bandon menta ka jingkhwai shong kurim henry ngi i ki start ki theisoti ki start sangon namar bakidei ki bla Pynkhreh bahai lade ki ba pendap umpnyang bahai ki khulpi ki jongki haga ka klipmat ka bakhadu ka bawan uning nong lek kurim namar bakila kloy ki Pynkhreh bah ki la pendap umpnyang ki yo benta ban rung shen ka jingkhwai shong kurim tegai ki jikai ka bangiyo nagani kalong kumni badon ki aka ki banginom yo ha ka klipmat ka bakhadno kumom yo kine ki sangot ki theisati ki babi te ka jingpen kan mau yang ai phi kalong kumni bangim dei ban bu teng
ya ka jing kelabamun ngim dei ban bu teng banginong tongan sa kalabot tongan sa IT ka ji im junga so try ko ge sengi mla ban bu teng namar ba phim poi perkhat yo baga ji im jung phi ka kut no bat kat badang pli kalat shim ya ka kabu ban kalabamun yo ka dir ka por ha ka ji im jung phi kumala dir ka por ha kini ki sangot ki thei suti ki bi ba dir por ya ki bat ndon benta si ya ki ban yo ha ka jing khawai sung kurim manga phiru kat badang pli kalat wat phnyang pendap phnyang Pynkhreh bahai la di kaumun yangin wat yo try kat badang la ban shem yo ni kapor yangin kalawmun yangin pliang yo jisu yangin IT no ga GM jugi show Jesus Christ kat ba ngidang yo ye ni kalat swaba on dir kapor pe kidi ki thesoti ki ba bi kidi ki ba shukmen tang bala jit ki bang kilong kita ken ki nong le shaw nong itan yo nong le kureng henry namar khlem jing Pynkhreh du pen ban bandon beta haga ka jing khwai song kurin wat ai ma nga phi ngin long ki ba du bandon beta ka jing rong no wat ai ba nga phi ngin long ki ba du ka bneng gen banom du ka bneng banom du ka jing rong no benta ka dei ka por ka biang bangin IT no ka jing im jumi show Jesus Christ tungni pek pat ka ji kai ko ba ar kalong kum ni kini ki sangut ki thesoti ki ba bi kimla ban pan kaliang phnyang na kini ki sangut ki thesoti ki stan Pang namar baki don hajan jong kini ki sangut ki thesoti ki start ki bala pendap phnyang kamut baki yo rung shekar ka jing khwai sung kurim kimla ban pan kaliang phnyang ke ga ji kai ka bang yo nang ta kalong kum ni ngimla ban pan kaliang ka jing long ben sim jong no ngimla ru ban pan kaliang ka jing pen im ha ga be dei ba ka jing pen im mla ban sanya hang no ru na ga daw kini ki sangut ki thesoti ki bi ki should do no ya ga ga kabu ban rung she ka jing khwai song kurim namar ba kimla ban pan kaliang tang namar ba kidan hajan jong kita ki ba start kamut bakin yo ki haban Pynkhreh shimet hi daladi kum bagini ki sangut ki thesoti ba start shimet ki pendap phnyang shimet ki Pynkhreh nagadaw ki don benta ban yo ban rung she ka jing khwai song kurim ai manga phiru inyo jikai lengba kani ka jingja kata kalong tang namar bangi don ha kalong ying ka beriu blai kamut ba nga phingin yo ikabning tang namar baki kimi ki khpa ki long ki beriu blai kamut baki khun ke jong ki kin poi sabneng don kam shimet ban kalabumut ban Pynkhreh bahai le ban IT bahai la ka jong ka jing tang namar bangi long Kristan tang namar bang la khai ngi kalong ying Kristan kamut bangin yo ikabneng shimet ngi hap ban kelabamun IT ka jing im show Jesus Christ pliang yu Jesus kumunong pen Pynkhreh bahai la de di hangtang in yo benta ya ka beneng ken di hangta indon benta ka jing rong no to war long kum ki ba bi ki ba susania hagiwei ki ba persang ban pan keliang ki ba persang ban lethit ha ka minute ka ba khaddu henry haga binit ki bakhaddu pen ban kiddu bandon beta ka jing khwai sung kuren war long kum kita ki ba bi long kum ki ba start ki ba Pynkhreh lupa tongni pek pat ka balai ka jikai na gani ka pharsi jung ki siphongon ki desoti kata ka long kum ni ka don ka por ba ki ki kut no kanong ka por ka ba uniu nong lek kurim u khang no ye ka jingkhang u khang no ye ka jingkhang ka kut no kata ka jing up kadon gopor ka baki kin kut no langi yo i baka ka perthai i kum baka ne sa kum ni langi yo i baki i kum baki ne kum chu henry kam long kum ta kan don bai ka por ka ba kut kan wan langi yo sngo keleng i ka jing yalap ya gospel ni shu sngo bai tangi ka jingalap ni shu sngo bai bun gi bri ka joblai ki kren ka ktin ka joblai henry ninam yo sngo sa kum ni kanon ka por ka bang pinam yo sngo shu ka por ka bakut kan sawan marga ktin ka joblai ka ong kan sadan ka por ka baka jingkerdu mde yo kupu hende ka jingkerdu ya ka ktin ka joblai kan aga daw kat ba dang pli ka lat ba pidang yo sngo ka ktin ka joblai shime ka kabu ban pdieng ka ban IT no ka jing im jong pi joblai namar kan sadan ka por ba on khang no ya ka lat jong ka jing pin im
Kumbau ni unong lek kurim uan ban kang no ya ka jingkang. Kan sun kapor ka ba on kang no ya ka lat jo ka jing ipin im. Nar ka daw minta ka de kapor ka ba biang kat ba pitang yo sngoy ka ktin. Pediang no ya ka. Pediang no yo Jesus Christ ku bunong pin im. IT no ka jing im jong pi so try. Tong dia pe ban nga sa ka jing kai ka ba khatdo nagani ka parsi jo ki sipongon kitay suti kata galong kumni. Kumba une unong lek kurim de mo u kany habaw lawan bat de mo u uba khangi ka jingkhang ka bamon kumne de u blay uba pli ka jingkhang bat de u blay uba khangi ka jingkhang habaw blay u khangi ka jingkhang nan bala ban pen bori u blay ban pli pat yaka si sin bo blay ula khang yaki briu ngi dang la ban pen bor henre yo blay tem la si ban pen bor kat bo blay udang pli ka lat lada pi kentai lada pim tre ban priang anda blay la khang pi persang ban penbor pim la shu ai pi na kanuksa kumne pi kan maun em ha ka por jung nowa ba blay ong yu nowa ba un snai ka yingling namar ba blay ong ngan sa pen slay da ka ye ka perthai bar ka wei un sahab uslap on sa pen slay ye ka perthai ba blay ong yu nowa ba un snai ka yingling bat ba un ya ba un ya lapru ya ka ktien har bukum ni ka por ba ki priukin kalabamon bat kin Pynkhreh bat rung si ka yingling henry kitu ki priu kat ba nowa unang yalap kir kibeng ben ban yu nowa kim tre ban pediang ke ka ba nowa yalam bo no andau nowa la rung si ka yingling ringkat ba ka ying ka jung andala hap si sa auto slap andala yu si sa yu to lapba ubala slay ka perthai slay ki ki priu ki stang ban kendet ben riu ki persang ban tit jingkhang ka yingling ka jung nowa unowa umla ban lei namar de ublei ba khang ka yingling aba ublei khang simla plisho ar bukum ka por la pen jat no itu ki breu haga ba bukum ka por namar haba ublei khang mdan bala an pli haba ublei khang ya lat mdan pastor mdan nang yalap bala an pli lada piwat ro pidom siam shu ya ki pastor ya ki breu ka jong ublei haga bukum ka por namar haba ublei khang unam plisho nagadau kat ba ublay urang pli ka lat kat ba ka lat jo ka jingpin im kadang pli kat ba kada PUE ka kabu ka ba minta ka ba dang don ka lat ni dang yo sngo ka kin ka chong ublay ni dang yo sngo ba don sibun ki ba yalap shim ka kabu ba pin kalabamon pin pediang ni ka gospel pin pediang yu Jesus Christ ka jing im jong pi kata ka ka por ka ba debiang minta ka ka por ka ba debiang minta ka ka por bangin wat umpiang pendap umpiang Pynkhreh bahaya di pikan mau ni emit ka jingruai shaman sim ka ong ala no men wan sisa utrai ula janwan bat un sawan sao ya lagi jong kau mot un sawan sao ya kita geng ki bala Pynkhreh kum ki thai suti ki start un sawan sao ngaw pi angin long kum ki thai suti ki start Pynkhreh bahaya di klem jing man thai pendap umpiang haka noma ka por ba uan unong lek kurim namar ba kilalong la kloy kilalong ki bala Pynkhreh lupa ki don benta haga nega jing khwai som kurim kat ba ki ba bi ki ba lemu ki ba buteng ki ba msim la Pynkhreh haga klepmat ka ba khadu uan unong lek kurim ki du ban ban sa kata ka jing ki du ban ban sa nega jing khwai som kurim wat ai manga pi ki longkum ki ba bi ki ba klem jing Pynkhreh ki ba sukmen tang malalong kristan sukmen tang baladon hapo ga balang sukmen tang ba la sakri ublay henry klem jing Pynkhreh wala dengi long kristan wala dengi don haga balang wala dengi don benta ke jing sakri henry ngin du no ya ke jing rong no ngin du no e ka peneng ken la dengi klem Pynkhreh ka jing kai lang bagani ka parsi jom ki sipongot ki te suti tagalong Jesus Christ udon ban ong baka deyangi Pynkhreh bha yala ka jom ka jing im Jesus Christ la janwan ngimtip ya ka por ngimtip ya ka sngi but togin sarai togin Pynkhreh bha yala ka jom ka jing im ban don benta haka jing rong no haka ka jing man ka jong trai to blin gru khui phi le man ka ktien ka jong blai ani ko pon nga kwa ban duai ye phi ki ba yele se don bring jong phi ki ba don apding ke jing no men sin apding ke jing do jikermen apding ke jing pang jing stom don apding jong pi la hap akapop henry utrai umap ye pi thau kum no pi long
jit ban pai chu unai bori pi ban pen yeng pen klan ye pi ka jilong ban sim ban pen yo pat ida ka ba pila do ban pelong ye pi sa isen wa atiar ka atiar hagi kti ki jong blai patungan dua yang da jong fi ki badan hapdeng ki jing kerdu ro pa blai ulle kamba un ker khui ka kam ka jam ka jing ka jong fi na ka batagi bapang ki bastam bo ka kti ka jong fi ka jaka ka ba phi pang ngan duai bo blai un pen khia ya ka met ka jong fi na ka jing sitom e ka potong ini duai lang bat nga ngawana kamat suami ko troai ni ka por ban ya duai lang ringkat bat ki men sim ki bo kodor ki ba snap ya ka jikai lang ban ka channel ko troai ya dona pening jongki ki ba pang ki ba sitom kanu ka jaka ka ba ki pang ki sitom daga kerteng ke Jesus Christ ngawan persa ini ka bor jing pang jing sitom ini ka jing pang be ini ka jing pang ni ka met ka jongki Pynkhreh daga kerteng Jesus Christ na ka jing pang ni ka met ka jongki banga penbana bada ka jing James namu Jesus Christ to pinlong bala Pynkhreh no kumni to ka jing Pynkhreh ka bano Jesus Christ kana tuit no hakimet ki phat ka jongpi longkhia ka ka met ka jongpi trying a driver men kneri ka kti jo ka jing Pynkhreh men sna ni ka jing pang ni ka met ka jongki ban pinyo pat ki de khot met ki ba khia ki ba klan ki de khot met ki ba thmai ni ka bor ka chome ko try e kren ka jing khia ka jong Jesus Christ kan tap na du kli hadu ka jat hagamet ka phat ka jongki ker khui ki dawai ki bikidi ki jing sumar pa try men sna ya ka met ka jongki ban pinyo pat ki ka met ka ba khia kran trying a dry ru kum ju na ka banta ki ba tlot ka ba kun jamin sim ki ba try ki ba hap shi hap ka pop a playing a dry ka ba men pen sle ki men pen kuk bor ki men pen jeng pat ki sai ki sen pat ai ki ka jingai ai ba kin la ban I ya ka ba kim jula ban I ai ki ka jingai ai bakin la ban le e ki ka bakim jula ban le ko try pendap jingai ai ki sibon pendap ki ka jing start da ka bor ka men sim ko try men pen roi jingai try men pen khan ni ka ben sim ka jongki e kren be ka ben sim joki kan kup ka bor kan im kan khia kran da ka bor ka kerteng bi Jesus Christ pen sle ki ko try Jesus be pen yeng pat ki ba khan ni ka ba kun jamin sim pen roi jingai ki ko try a playing a driver men ya lam ka jing im ka jongki ko try Jesus blai men ker khui ki ko try Jesus blai na dwai ru kum ju ablai na ka banta ki ban hapdeng ka jing kerdu nga dwai ba try ulong nong pendap ka jing kerdu ka jongki baro ablai ki bomdon kam men pli ka jing khang ba ken yo ka kam ka jam ki ba kerdu ka pisa ka tingka men pli ka jing khang ba ka ba ki try kan say so ablai men pen poi ki ko try hadu ka jaka ka bakin roi ka yo ka kot ka kamai ka ji ko try Jesus ablai ko try ker khui ki rap ki bariang ker khui ki badon hapdeng ka business ablai try ka ba ki try kan say so kan man ba ker khui ki try Jesus ablai ki badon ki dukan na bai try ka ba ki di kan kin la ba ban di ker khui ye ki ba try office ker khui ki ba try ki badon hapdeng ka jing pule ker khui ki badon hapdeng abai try ka nu ka jing try ki du ker khui ki badon hapdeng ka jing shukri ba ka jing shukri ka jing kan say so ablai ki nang long ka jing ker khui ko try Jesus ablai pen man ba ye ka ba ki try ai kam ye ki bampat yo kam yo jam ko try ai ki ka kam ka ba biang ka sakaro ka ba dei biang ko try don hapdeng ki kun samla ki ba Pynkhreh ablai ka song kha song man ki ba Pynkhreh ablai ban don ne ka long ying long sem ya shem me ki ka jingdon kam ka joki ablai men pendap ye ka jingdon kam ka joki ka try ai ki ka la we ka ba phnai penyo ki ka long ying ka try ka ba kerkhu ko try don hapdeng joki ki ba pat ying pat sen kenrum geram ka jingade shikurim penbapat ye ka jingade shikurim Teipat ida ka long ying ka joki walam ki ka jinglong ka we ka jinga sutho ka jinga ye ko try nga dwai Pynkhreh ida ka jingmong ka donut ka jonki ka try Jesus ablai pendap jing I play ka donut ka jonki ka try ablai don ki kurim ki bala phetno ki bala sakama pen poi biang ki ko try se ka long ying ablai Pynkhreh ka jinga dei pen phai ki se ka man je pen em lo ki de khot je ka ying ka sem jonki baro ablai ko try ta lo ki de khot je ka ying ka sem bakin wan se ka jingklau mon bakin phai se me ko try te ye ka long ying long sem ka jonki ko try na dwai ru kum ju ablai na ka banta ki ba pang ki ba stom ki ba don ki hospital ablai ki bala thia hospital la slem go try nga dwai ba ka ti ka jo be ka knere ki ba pang ki ba stom ki ba don hospital go try kar khu ki dawai ki jing sumar kar khu me kada ka jing sumar ki ba ki yo ko try ai jing start ki doctor ai jing start ki nurse ki nong sumar bagai ka baki sumar kan long ka bala kerkhu do ablai ya shema me ki jing non kam ka pisa ka tingka ka baki haban siwi ka bailot abi try Jesus ablai ko try nga duai don na pring joki ki badap ram ko try pli me ka jingkhang bakin yo eka pisa ka tingka kin yo eka kam ka biang
bakin light ram ya isa try nga dry ru kum chu na kabanta ki ba ai ram aisha ki bam don shu ba siwi ki nga dry ba men le ki kamba ya ke e ka bakila ai kin yo pat ablay try ji sablay kerkhu me ki shakri ke jungu blay ko try pen sle shu ki shakri ke jo me ki ba yalat ek gospel ki ba hikai ktin blay ki ba ruai ki ba shimanta ke jing shakri ba per pen sle pen ko bor kerkhu ke jing shakri ke jong ki ko try ablay nga dry ke ri ke jong ba ka jing pen im ke jo me ka long ka ri ke jo ko try ablay men le ki kamba ker dai ka ri ke jong ni ko sniu ablay ko try pen khia ke breu ki badan hapning ka jing pang hapning ka jing pat do non hapning ka jing do jing kerben ko try ki badan hapning ke jing long depress ke jing try khuslai jing mat ablay ko try pen khia ki ko try ki batlot jing mat jing perkhat pen khlan ki jing mat ke jong ki ko try ablay nga IT way pui ki basngap bat ki basa score ki tin ke jome nga pen bana ba phin roi phin man ba ga kerteng u Jesus Christ nga pen bana ba phin khia kran da ga kerteng ke u Jesus Christ na IT no eki ki kti blay ke jome ker khui ki ni ke sngi ya lam ki pen poi ki chaka jing thmu ko ba janai ke jome Rap ingi nang ni chikman kumbagi le sloi ke tin ke jome maka de yangi ban Pynkhreh ba ban Pynkhreh klem jing man thai namar ngi tem baka wei ke sngi men sawan bat men shaw ye kita ke Pynkhreh Rap ingi bangin dan benta haga jing rong no la ngi yap angin yap au Chris ringkat baka jing im ke jaba Pynkhreh ko try namar ngi kwa ko pa ban leit ser ke jaka ke bamela Pynkhreh ka beneng kain ko try shimi ke jing im jungi thau thumai ka no ka jungi thau thumai ke jinglong ka jungi ai boring i bangin la man ino e ka perthai bat bangin jan shame ko try nang pen khoi nang pen kentang yang ko try nang shna during i nang pen roi ka jingyan ka jingim ka jungi ko try shime ka jingim jungi alam yang ko try hikai yang bangin le ka mon ka jome bat ya rap yang ko try ki sngi ki basa ninum im sho ka jing kwa brai juga do hen rengin im man le ka mon ka jome ko try hi ai ngo ba me i e yagi ko try nim long i Henry me i yang mem thau kum no ngi long me pdiang ngi kum no ngi long ngi ro ngi jet ban phai shame ban ai no ka jing im jungi shame ko try i kwa ko try ba ka jing im jungi kanang su thet hame ngi kwa ban bu bai bai ka jing im ban jan shame ban Pynkhreh ba ya la me ko try ker khui wei pu wei ha ka kerteng ku Jesus Christ banazan and why amen amen toblin ker khui phi la me ka tin ka choblai na ka ta ka puram ka choblai amen amen